Kulay PUA ngawan boy biang shapi lang ba jong kani ka Amen Faithful and True channel but menta dakani ka catechism series ni peteng biang ya kini ki series jong kejing hikai shapang kenyam lang ba jong kejing tok bakut but lang ba jong kejing kili ki paper akan ka catechism series ya kebanyakan ka catechism series ngelasim na kawai ka tup kalian ka volume 1 jong kawai ka jentok balapan mi dekat Catholic kan Conference of Catholic Bishops of India kapa kerteng adult catechism pada kan kesni ngiwan da kawai ka jingkili but kata jingkili kalong balai la penyap ya Jisu balai la penyap ya Jisu temata kesini pusuan halor ka jingyap jong ngin persyang ban sengutu ya kidau ki bela penlong ya ban sya penrem sya du ba un dayap bat ban sya sa nar phna kani kan ayangi kalat banang sengutu kambnia ya ke jengmut ke bo Jisu la ai ya ke jing sya sitom bat ke jing yap jong uhi nadu kapor bala seng ya ke balang ki Kristan ki la penle jengmut ba kumno u Jisu ula sya ya kajing isi jong kinong syun bat kumno da kajing sya sitom dan passion ka parengyong da kajing sya sitom jong ula lumlang ya ka benta ka kongsan tam jong ka kubor ka ba ula hikai di menta let's say pilak ban pelit ya ki Bible bangin wat ya ki jubab jong ki katok ni ki jingkili halor kan ke benta sepang ke kata balai la penyap ya u Jisu dalam bagi jing tok bakut in ya wat jing tip halor kane ta bangi wat ik bajia ka jing im la jong ni kong ha jing im la jong ni kong ngin chim ya kane ka wei ka benta la ne ka jing siam jing kendu jongi hadin ka jing yap jong ki ba ki ba thon ki jong pi hato pi jio sngeu ya ki kentin jing ya pentingan ki ba penlong ya pi banam sngeu tenat dan nam dan la dalam kumta ki la ong ayu balai pim sngeu tenat ya ki te ki kentin balai kini ki arti lagi jingkili lese ngan sim da ki kato kini ki nuksa jong kitu kiba ya ki kentin kiba ki nongwan ya pentingan ya kiba lawan ai kentin jing pentingan pat kiba kilong kibom sisa kum kine ublei ula simno ya dan ublei ula simno ya ka nangi sakawai pat ublei utenju ya kiba bandi ong kum kine ki kentin na ta sakawai pat ublei udon kam ya ke jing sya sitom jong ni jongka tiapa ngi osing ku mikine hato ngi kentat ni em ya kita ki kentin balai ngi kentat ya kini ki kentin lada kadau kalong lada kalong kumta ublei kelalong ublei ubom don jing bha lada kalong kumta ublei usimno ya ulen ya kanangi ka ke bai wan ra ya jing skutu ba ublei umlong ubabah kini ki kentin ki pen pau ya ka durjung ublei ka ba ulong ublei ubak kentai ini pej na ki khot jong ka Bible ban wat ya kene ban wat ya ka jubab jong kene lada ki kentin jinga pentingan kim pen sutenat yangi hakano ko benta jong ke jing yap u Jisu pis ngok ta tam balai u Jisu syam layadai lade habala keno ya balai u Jisu la pediang ban sayap da ke jing sya sa nar phna tingi jubab ngin yawat ya ke jubab jong kene da ke bangi sim katuk ene ki khot jong ke Bible ha da ke sim ki katuk ene ki khot jong ke Bible ban
ya ka jing pen pau ka jing ublei halor kane ti in liwat na ki gospel ya ka jubab jong kane ti in pule ya ki khot jong ka bible se pidon ngan ai ya ki lenong bi ki khot jong kini ki bible pengin wat ya ki jubab jong kini ka we gospel ku Markus long ka balai khot I we adu andriu lese ngan ya pule lang bat pi ya kane ka khot pan kham kloi Markus lai khot I we adu andriu ti ong ayu hang ni Jisu la lej biang sya ka synagogue bat ladon hangta uwei briu bad ko kakti ladon ru hangta ki briu ki balakwa ban kem dau ya Jisu kumta kira thap ya un najan ban yo I lada un pen ko yano haka sabat Jisu la ong hau tau briu bad ko kakti ale sya khamat nang tau la keli ya ki pajba ka anjungi ka syak ban le ayu haka sabat ban le bhane ban le sniu ban pelaj agi jing im ubreu ne ban pendu yaka kipat kilas sengap la ka sengap Jisu la bitar haba ula pej saudong yaki bat ulas sengausi artat yaka jing mutlab bat ka jing matla jongki te ula phai se utau breu to keneri la ka kti une ula kener bat ka kti kala kwat kumta ki Farisi kilami naga sinagog bat kila kendu bat ki Herodian ban selakumno ban penyapi Jisu hangning I ka I ya Jisu ba ula persya ya ka jing but perking ya ka hukum ban rakhe ya ka sabat ka bajuan ra ya ka jing arsap nang tasako ipat ka khot Bible kala nong ar jong ka gospel ka kum Yohanes kat khot khat lai hadu ar phulai gospel kum Yohanes kalong ka ba ar du khot khat lai hadu ar phulai la jandei ka por jong ka paskha ki ju kum tau Jisu la lech se Jerusalem haka tempel la lap ki briu ki bayadi masi blang bat paro bat ya ki baya pen pisa tengka baki ya syong halaki ki me ulai sna shabub da ki telai bat ula be ya ki baro nak tempel bat blang bat masi ula pen kelak khongpong ya ki me jong ki nong ya pen bat ula the pasai ya ki pisa tengka jong ki ya ki badi paro lakin hit ra bak ya ki nang ne wat pen long jaka yeu ya ka yeng ukpa jonga kisenran jong u kilaken mau ya ka bala ong ha ka jen tho ka jing I chirham jonga ya ka yeng jome kan bam du yanga kirang ba ju kila patit keliang da ka jing keli melak ban ai kano kadak ban pen I ba medon ya ka bor ban le ya kane u Jisu ula jubam hapan pra ya kane ka yeng ublei lai singi ngan pen yang biang ya ka men yang biang ya ka laisi kila kili ya u kala simpor sau pau Henry snem pante ya ka nega tempel Henry u Jisu ula keren sa pangka tempel jung ka met la jong kumta haba ula mi pat na ki bayam ki senran jung u kila ken mau ya ka ni ka ba ula ong te kila nge ya ka jen tho ba de ka ba u Jisu ula ong Yemen ba u Jisu ula don ha Jerusalem ha jing khawai paskha bun kilanget ha u namar ba kilo yo I ki kam phla ba ulale ta ne ngi I ayu ngi I Jisu la persya ya kerkom ba kino ya lam niam ki penyaj ya ka tempel ba ya ka urkom mane bne dan ne ka jing mane blei sakoi ka gospel kum Lukas nong ka sipau kot arp kondai hadu lai punyau ini Lukas kalau nong ka sipau kot arp kondai hadu lai punyau ni pule kum ni
Henry uta Ustad Ain ulah kuapan penkesan ila de kumta ulah kili au Jisu teu para marjan jonga. Jisu la jubab bure ulah hiar na Jerusalem sa Jericho bat kinaulute kila kenrup kila lute bat kila syok hadu ba ulah janyap. Te kala jiar khat ba uleng do ulah yait lenti nang ta ulah bat ulah yait lait hakaju karukom lawan poi nang ta lebi ulah atau breu bat ulah yait la ka yait rei unong Samaria ubala yait lenti nang ta ulah lap haba ulah sngau sen ulah lech ulah te priang bat wine hagi jingmong jung bat ulah Spanya ki nang ta ulah kentiu halau kada bat ulah lejbu hakai yeng basa bat ulah sumar suker kumlai sai ulah stay sepai rupa bat ulah ai hau trai basa ulah ong artat tu sumar bat kat keba pelut tam ngan siu endawan pai unon akine kilai ngot pitarai ulah pen ba ulong kum upara marjan uta ulah salute Ustad Ain ulah jubab uta ubala isne Jisu la jubab kelej bat tulek mapiru kumju tingi Jisu hangne ulah ai jingero ke jing ba jong kinong wei kiba kiju kim ju nyau kiju kiba nyau ben ba kini ki nong wei pai ka gospel ke Matius long ke ba arpuar kadekhat arpulai hadu lai pulai arpuar arpulai hadu lai pulai hakata kajuk kesengi sadusi gilawan siu Jisu kide gitu ki ba om don jimi pat kono hikai kila kili Moses ong lada ubri uyap klem kuon upara jung udai ben simlok kata kariu kentei kenang ban pen kha kuon lau henmen te kila don nyangut sipara henmen du ulai lok bat ulai yap klem kuon kumta ulai no kariu kentei halau upara Lajia kaju ubaar ubalai paterter hadu ubah nyau khatu layap saka kentai manta hakasngi jimi pat kan long ka tengah jong no baro nyau ngut kilaya syong batka Jisu la jubab yaki kan no phibakla de namar ba phimtip ya ki jentho ne ya ka bor ublei na ba andai ki bayab kilami pat kin long kum ki angel habeneng klem ya poi kha poi man ne pen ya poi kha poi man shu mantasya phang ke jingmi pat hato phim pat jupule ayu blei ulai thu ya phi ngalong ublei Abraham ublei Ishak baru ublei Jacob kata kamut ba ulong ublei jong ki ba om jong ki ba yam haba ki pai ba kli sngeu ya kene kila lengo ya ka jing kai jung tang ni Jisu pa ula pendunia ya ki sadusi ki ba nget ya ka jing mi pat i pai biang siaka Lukas arpuar ki khot pat repu nyau hadu nyau po Lukas arpuar repu nyau hadu nyau po ini pule kene Endala syai gitu men kisan kirang bak lengdo bat kistat ain kle kenduk lang bat lawan yalam ya Jisu sekadur bar jungki ya tu yangi kila kili sya medei saya ula jubab ladang tu ya pinam nget jenga palada ngakeli ya pinam jubab hendrei nadu menta ya ukunu breu un sa syong ka ketika mon jung blei beden bor paro klei ong paro te medei ukunu blei ula jubab hooj kadei kumba pi ong kila ya ong
ngidang don kam saki ayushu ngilayok sengau nakasentur jong uhi hang ne ngi i ujisu ula pen pau ba ulong ukun ublay bat ubaya rengkat bat ublay di balai la penyap ya ujisu balai la penyap ya ujisu haga gospel ko Matius long ka bakhandriu arpuwei ka jinyap jungu kalong ka jinyai lengba spang ka jinyap jung jisu kene ka jinyap jung jisu kede ka jinyai lengba it is a passage alagi ongru sagwe ka tin pascha pask ka tin Hebrew ni ongra khasi pascha ha gospel ko Matius nong ba arpo kot arpu nyau bat arpu pra ulawan ban ai ya la ke jing im kum ke jing suspa jisu kene ke jing yap mo ke jing mut ke ba la ai hang ne sepang ke jing yap jung jisu nomar bu jisu ulawan ban ai ya la ke jing im kum ke jing suspa haka ini ke juga gospel ke ku Matius kalong khandriu kot arpusan i siam hang tu ba ula ai lagi jing im bangin yo jing pin im ula ai ti lagi jing im kemudian syayam ba ngin yo jing pin im halukas arpuar kat khandai badar pau i hang tu ba ula the ya kasnam jung u nakabantai jungi ula play ula the ya kasnam jung u nakabantai jungi hakat kot sapuar pat jong ke ju lenong Lukas arpuar ulayap ban pendep ya ka sandur jong ublay ban pen im ya ka pertai ulayap ban pendep ya ka sandur jong ublay ban pen im ya ka pertai nangta ngila ban kili balai ka atiar jong ka jingyap ka ding pna kala kelalong ka dak jong ki Kristan ane kajing kelalong kadak jong kaniam Krista balai te ngilaban yang perkat karban orang tapi laban yang perkat balai kading pernah kalong kadak jong ki Kristan kajing yap kalong ka wei na kajing maya ki pakrau tam ha kajing im jong priu baro ka ba ngilatei de kisnem ki babun baro kiba itnat ha ke jing im kila banja no tang ha ke siklip mat hapdeng jong ke jing yai Kristan ni sem ya ka ding pna ka dak jong ke jing yap ko be sirkai bat ke ba la pau pai ba henrei lada ngi pej pinia ngin laba nadu ka pasdang jong ke niam Kristan kamdei ke jing yap kabalong pedeng jong ke gospel kamdei ke jingyap kabalong pedeng jong ke gospel kaniam Kristan kala sedang da ke jing pen bena ya ke jing im ke ba kam krau ban ya ke jingyap u lami pat kila ya lap tang ha ke jing sai jong ke jing mi pat jong Kris ba ke jing yam ka yo ya ke jing mut ke ba sisya ha ka khubor ba la ne ke gospel cái chính một thmai trong cái chính yap, hapang ipet ya cái chính yap, cái chính sai trong cái chính mipat, cái chính yap kalau sim ya cái way pat cái chính một, kalam cái chính kermen, badon cái chính im hadin cái chính yam, ubriu un im lenter cái chính sir, cái chính yap kalong kum kal ho, cái ba jiliu, cái ba ubriu nut ban pej ya ka, Henry da ke ba ukris ula IT ya la ke jing im namar ke jing it yangi ula pendu bor ya ke jing yap habau apostol Paulus ong ko jing yap hangno ke jing job jong pha ko jing yap hangno ke sni jong pha mang sem ke sithi jong u sha ki nong korin ke sithi baning kong kalong ke ba khat san pusan ukris ula pelat ya breu na ke jing sir ya ke jing yap kasi ti sa kiburu ka ong namar kata habaki kun kidon ka jinglong breu man breu
tema uru hakaju karukom uyok bentalem hakane ke jinglong kenang ba undup la ban penjot tiau ya uksui ubapat ya kapor jong ke jinyam bat undup pelaj ya kitu ki ba syat te merau barok si jing im da ke jing ting ya ke jinyam Hebrew ar kat sau bat kat san ka jingyap ka balong kum ka jing ai tilut yalade habangi don rengkat padu Chris ka jingyap ka laban pen kelalong ka ktien ka ba pen pau ya ka jing ai tilut yalade ha ka jing im barok jong u jisu lahi kai yangi ya ka an jong ka jing roi ka jing he ka jing san ulaong lemda upnyang jong ukeu uhap hakenteu bat uyap usa tang marwei henry lada uyap usai so sibun keba ngisiam ha gospel kum uyanis kelong ke khat ar pusa kini ka ain kamut tangi ke jing yap kamet kamut bakalen ti se ke jing im ka yait lengba ka jing len lade ka jing IT lade pat ka jing kenyai lade nakabantah ki wei ka jing im kami na ka jing IT hawei pa wei nangi don usumbai jong ki jing im wata pedeng ki jing bat ki jing tinju utau sumbai ula ban san bat saiso hakane kerkom ka jing yap ka baning kong ka bangi mat ka de ka jing kha habangi mi nakakpo juga kami ni haban I no ya ka jaka ka ba sngan bat bandrung sya ka jing im ka ba dap da ki jing bat ki jing yakun kiduk saha ka history jong ka jing pen im ha ka history jong ka jing pen im ni sem yau Abraham ublei ula khot ya u ban I no ya la kari ya la ki para bat ya ka yeng ka sem kenang baun sedang ya ka jing im ka patmai laban pe je kene ha kalau nong khat ar khat I hidup sau jong ka kitab Genesis kumjuru ki pat Israel ki lahaban yai lang ba kari klau syra shwa bakin poi syakari barakular kumta ka ding pna ka pen pau pura ya ka jing yai lenti ka ba sisa jong ka jing im ujisu laong jar wa persyang ban penek pensa ya la ka jing im undu ya ka jar ubadu ya la ka jing im un penek pensa ya ka Lukas nong khat niau khat lai pulai kutan ka wei ka jing tu khana sapang wei Father Peter Damian hapa Father Peter Damian ula late ningkong sika deulonong Molokai haka South Pacific ban syakri ya ki bapang nyang lekut ulalap ba udon hapedeng ki briu ki pa umtip satya umpat julaya kendu ya ki ban suha nelaya keren bat ki syem latip ya kaktin jongki lemna maki ya kaktin jong tang kawe kalat je keren kolong dak kijing ya aidak aisin hadien katokan nepor wei unong pang ubajrong bat ubalong unoyalam jong kakunhun jong ulawan syakmat ularing ya kadak jong kading pna halor usyam kata kadak kala keren sibut ha u Father Peter Damian ha kata ka klipmat kita kinong pang kimlong syu kinong wei kading pna kala penya so ya ki kum ki para hau Chris kajing yap ka pasisya kajing yap ka pasisya kam dei tang kajing aklat jong kamen sim na kamet kajing yap ka pasisya kade kajing kentai ban wat ya ublei ban syania hau nawe sisin kajing yap ka pasisya kade kajing kentai ban wat ya ublei ban syania hau
uno bakwa ban penne ialah ke jing im hakano kano karukom lane ubo bat scam ialah ke jing don jing em bat ialah dehi ula ban du ya ke jing mut jong ke jing im ke pasisha kating phana jong kuris ka pen i hangi ya karukom jong ke jing yap kaban om persya ya ke jing im bat kalong kumta tang haba nyisgotu pakai ding pena bat ke jing yap kilong ki arteli ki liang kalong ka liang kabadum pat kawe pat ka liang kalong ka basai lene ka jing sai jong ka jing im kedan kawe ka jing pla jong wei unong wat ya kata ka jing im dingin ya sengap ya kene man habang ayo tia bha ngaju kendit no da ka jing perta hakasin kepading kong bangalayo sngau ya kata ka jing perta ngami sabar pat ngayo i ya wei breu ubarang sa sitom hakajing sa narpana ngaong hau ngamla su ban sa ya kajing perta jong me hato ngan lejno ya ki prek na ki kti bat ki kijat jong me bat pen hiar ya me nakading pna ula jubab i hang to hi lej bat ya thu wei pa wei ushinrang ka wei pa ka wei ka kentei bat wei pa wei ukna ba pi yakendu ba don wei breu halor ka ding pna bodang ap yaki ban pen hiar ya u nak ding pna di mentaka singi sapang kani balai ujisu balai ba ujisu ulayap balai ujisu layap lene balai la penyap ujisu ya kitu ki jubab ngin ya poi syo tangkat tu ngin saya peteng biang hakatayo banwan halor kane ka bentah ngin ai ke por ke bakam lengkot kenang bakam pensuk bat kam sutu kloi ya ke jingmut jong kini langba jong ka jing tho ba khoji bat langba jong ka bible ya sam hadin ba phila sangap ya lade syaki perlok ki jong pi laru ban Kristian dak ba pi subscribe pi laru ban Kristian dak ba pi long ki member jong kani ke channel pi laru ban page ban nadu basdang hadu bakut kenang ba pindup sengutu ada sangap tang marsi teng pinom sengutu dar pi scroll pi skip ru pinom sengutu di sangap di pi ba poi hadu kani ngange ba phila sangap keblai sibun nak banta kapor ke jong pi pana ka banta ke jing yai kentu ya ke jing alap kum kine lengba kane ke channel trying kerku ya pi iwei pa iwei